kumno lah shna ïa u khaw plastik. Ha kane ka video phi lah ban ïohi bad peit da la ki jong ki khmat ba kumno ki lah shna ïa u khaw plastik. Kane ka video ngi lah ban ïohi katba uwei u briew u dang kynshew ïa ki plastik ban thep ha ka machine. Hangne ngi lah ban ïohi ba kane ka plastik ka dei ka plastik kaba shisha. Ki la thep ïa kane ka plastik ha ka machine ban pynlong khaw ban saiñ kum ka dur jong u khaw. Hangne phi lah ban ïohi mar shen thep ha machine u la mih kum u ksai. Nangne kan sa rung pat ha kawei ka machine bad hangta kin sa ot bad u la mih kum u khaw. Hynrei ngim lah mih dur ba ka plastik shisha, ka plastik tylli tylla ka lah ban long khaw bad u lah ruh ban long u khaw uba long ban bam. Hynrei katba ha ka ri jong ngi ngim kheiñ ba une u dei u khaw uba long ban bam ne uba tei ha ki dkhot met jong ngi. Katba ha kiwei ki ri pat ki ong ba une u khaw u dei uba long ban bam bad ki la shna ruh da bun tylli ki machine ban saiñ ïa une u khaw. Phi lah ban ïa comment hato phi sngew kumno halor jong une u khaw bad phi don jingtip aïu shaphang jong une u khaw. Khublei shibun, ha kawei ka video ngin sa ïakynduh bad ngin peit bniah shaphang jong u khaw fortified rice. Kaei ka jingïapher u khaw fortified rice bad u khaw shisha. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.